Ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ngiyos ngeu ka jingkhot ka jonglei ya ki prophet ha ka jutang barem bat kumjuru ka jingkhot ka jonglei ya ki sanran bat ki apostol ki jungu nabun ki jingkhot ngiyos ngeu ba kito ki breu ki ba ublei ujit ki ba ublei ukhot kim long kita ki bastat kim long kita ki breu ki bahe ki bahan hanrei ki long ki breu ki baret ki breu ki batlot ban ngiyos ngeu ro kumjo Moses haba utra yublei ukhot yu ban long utau prophet jangu u pen pau yalade ba umlong u babidor ngiyo i u prophet Jeremiah ro kumjo u pen pau yalade ba ulong u breu batlot ba umla ban kit lane ban ba ya kata lengkor kumuta prophet habangi pe ha kajutang kabatmai kamaria rukum ju penpau ya kine kicu kijing sneu ke jongka ba kamlong kata kababit ban long ka kmi jong ublei ban ngiyo i rukum ju baro ki apostol jong jisu ki penpau halade bagi long ki bro ki batlot ban ngiyo i kijing em jengki ban ngiyo i ka jinglong jungki hasua ba kin yo pediang ya kane ka jingkhot ka jungutrai bat hadu menta mane habang yo sneu ya ka jingkren jong ki bishop ki jungi lane ki lingdo ki runiam ha ka sngi ka ba ki shajit lane ba ki shim ya ka lengkor jong ka jinglong runiam ka jungki ki penpau ya kane ka ju ka kantin ba ki prophet hakimen barim barkum juru Kamaria bat kisenran jong jisu ki penpau bagi long ki batlot. Kane ka jing penpau ka jongki bagi long ki batlot kamdei ka jing tlot ka jongki habangi pusan dasisha. Habangi pe jeleu ya ka jing em ka jongki kahika yang abade pi ko hanmen ko para. Utrai ukhot ya ki briu ki ba umon omdei ka kamon ka jonga. Omdei ba Manga ngakwa bautrai ukhot hanrei utrai ujit yangi banlong ki breu ki jengu. Omdei tang ki runiam, omdei tang ki father ki sister, omdei tang ki bishop hanrei baro ngilong kinong but ki jong utrai. Baro ngilong ki sanran ki jong utrai. Dein mata kedau ngiru ngidei bandon ken kene ka jing sneu hakmat jong utrai bangim long sisa kita ki breu ki babidor ban kit ne ban ba ya kading phna ka jungu lane ka lengkor ka baul pen kham ti yangi khilej sesatla ka prathai ban ya lap ya gospel bat ban khod ya ki breu ban yo pdiang yo jisu ha ka kerteng jungu ha ka baptisma ba khoi ko hanmen ko para ka ne ka jing pen pau ka jungi khmat ublei ba ngilong ki breu ki batlot omdei ba ngi kentaj ya ka ne ka jing khod ka jungu omdei ba ngi kentaj ya ka ne ka jing ai ka jungu ya kaneka jinglong bakerpang banlong kita ki senran lane banlong kita ki prophet ban kren ya ka kerteng jungu omdei ka jingkan taj ka jungi kan mau bahaya kane kamdei ka jingkan taj ka jungi hanrei ka dei ka jing ngu ka jungi khmat jungu bangi long ki bru ki batlot topan khlan yanga lada manga ubriu ba ubleu jit lada mapi piong bangam long ubriu babit ban sim ya kaneka kam ka bamela ai lada ngi kentai no ya ka ngi no ya ka kata ka dei ka jing kentai ka basisha hanrei lada mangi ngi sim ya kaneka lengkor ka bautrai ula ai bat ngi ngu dam hakmat jung uman ka por ngi pendam ya la ka jong kamon ngi pendam ya la ka jong ka kam ka bangile baro hakmat jung ka dei ka jing sneu red ka jungi hakmat jung banga kloi ban sim kontrai ya kaneka kam ka bamel pan khamti yanga ban ngan le ken kat ka ba me kwa lane me mon bat kat ka ba me lamang na ka banta junga habangi la sim ya kaneka lengkor ko hanmen ko para ken mau bangi dei ban IT telit lan yala de how try kumbangi yos ngeu u try u blei u khot ya u Moses haga gospel bamenta gasngi banlong utau prophet jungu banlong uta u nong pen im ya ki khon Israel but habau Moses ula pediang ya ka jing duna jungu ya ka jing tulot ka jungu badu IT ya kita ka jing tulot ka jungu haturai da ka jing sneuret utrai upen khlan u badu long shisha
utau Richard barat ba ban penlai lu ya ki kun jong blai na kiti jong kinong shun ban nge i kanuksa na kamaria thesoti kamay beneng junga bat jungpi maka rukum ju kumoong meni hak basdang jong ke jing khot ke jung blai ha ba ke yos ngau ya kana ke jing khot ke jung blai kas ngau ba kamlong ke babit maka penpau ya kata Henry Kashim ti ya kana ka lengkor ka bautrai u ai ka lane u khot ya ka ban kit ban ba bad haba Kashim ya kana ka lengkor ka IT lut ya la de baru trai u blai u pen klan ya ka ko han men ko para kana ka dei ka jing khot ka jung trai yang aba de pi ka jing pulek ban kong bad ka gospel rukum ju u jisu ong u trai u blai u pen pau badu ai ya kana ka jing nang ka jing start om ya ki to ki basarong Om ya gitu kiba don kata ke jingnang ke jing start jong kana ke pertai Henry ya ki briu ki balong kum ki kena ki kenlong manga mapi ngidai balong kita ki kena ki kenlong om long ha ka jinglong briu ke jungi Henry ha ka jinglong jungi hakmat jong ublai om kata ke jinglong kunlung ke jinglong kena jong ka met ka junga ke jungpi Henry ka mansim ke junga ka danut ke junga ka jinglong ke junga Baro ke eka bangadan hakan eka met ke junga kum utau breu ubau bleu lakon ngadai ban long uklung ukna ubakloi ban pendem daga jing ngaret hakmat jung blei bado bakloi ban IT telit telan yala de hau blei bado bakloi ban ong ba kotrai kat ka ba me ai hak jing im junga ngan sim ngan kit ngan ba ban ngan le ko han men ko para der mata kadau hakan eka sngi utrai ublei ukhot yangi IT ya ka jing telot jung pi how try IT ya ka jing duna jung pi how try IT lut ya ka e ka ba pi shem how try namaru try unsa pen scam bat unsa pen yar unsa pen klan ya ka jing telot jung pi kam tame ha ba pi shem ya ka lengkor jung u ban pen priang ya ka hima ka jung u bat ban ai ya ka ta ka kerteng jung kres habaro ki breu ki ba pi kendu ha ka jing em jung pi ba man la ka sngi der mata kadau ko han men ko para ha ka ne ka sngi kum Moses kum Kamaria bat kum ki apostol token ngilong kita bes pens ngurit yala de hakamon jong ublai and yuro yaw Jesus Christ Jinam la jinam amen.